Khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. 25 ngut ki briew ki la ïap ha ka jingpluh jong ka jaka ïaleh sngewbha na ka night club ha Goa, kaba la tip kum ka Birch of Romeo Lane. Na pdeng ki 25 ngut kiba ïap, 20 ngut ki dei ki nongtrei bad san ngut pat ki dei ki tourist. Na pdeng ki 20 ngut ki nongtrei kiba ïap pat, lai ngut ki dei na ka jylla Assam, kata u Diganta Patir, 22 snem ka rta, uba trei kum u nongshad, bad ar ngut pat ki dei u Manojit Mal bad u Rahul Tanti, kiba na Cachar. U Rahul Tanti u dei uba dang shu wan ban sdang ban trei, hynrei ha ka sngi ba u sdang ka jia pynban kane ka jingjia. Haduh mynta ym pat lah ban tip ïa ka daw jong ka jingpluh kane ka night club. Ki pulit ki la kem saw ngut ki nongtrei jong kane ka night club, kynthup ïa u manager, namar ba la suba ba ka daw jong ka jingpluh ka dei namar ka jingleh torti jong ki. Katba ki trai pat, kata u Saurabh Luthra bad u Gaurav Luthra, ki dang phet rieh haduh mynta ruh, bad ki pulit ka Goa ki dang leit sha Delhi ban thwet ïa ki, namar ba la ïoh khubor ba ki don ha Delhi. Ki dei ruh ki briew kiba pynïaid bun tylli ki night club ha ki nongbah bapher jong ka ri India. Ki kmie ki kpa jong u samla ba na Assam ki dei kiba duk ba la pynbit pynbiang ïa ki ïing ki sem jong ki da u Diganta bad u hynmen jong u, uba trei mynta ha Kerala, bad mynta ki la pan jingïarap na u Myntri Rangbah ka Assam, u Himanta Biswa Sarma, ban ïarap ban pynpoi lem ïa ka met u Diganta sha ka shnong jong ki sha Dhemaji. हाँ, सही बात है, उतना आगे ले सकते हैं। इनका अपना ड्यूटी है।